U Blei phi baro ki bajupet bat ngap yaka Goodnews Tv ban ipdang sngobhai phi sashisian shakani ka program haka yo ban wanlam shaphi yaka khubor naka ktien ka Jong Blei kane kadei ka sngi U Trai ka kyrpang haka kynmaw yaka kum ka Bible Sunday haka ki Balang baro ki baham hapo ka KGP Assembly ki jurakhe yaka haman la katayo ka banyngkong jong Bnai December ka jingtmu jong ka Bible Sunday kalong ban pynkymaw yaki Balang bat yaki para banget yaka jingkordor jong ka Bible bat ru ban pynkymaw ru yaki baken bo haki jingduwai kyrpang naka bynta ban ainguh U Blei ya ka Bible bat ru ban pynkymaw yaki baken bo haki jingduwai kyrpang naka bynta ka jingtrei jong ka Bible Society of India. Kumta hakan ni kapor ngidap da ka jingmen bedan ringkat bat ngi i Reverend Dkhar iban sam ya ka khubor naka ktien ka Jong Blei. I Reverend Dkhar ila shongthat naka kam kum senior secretary jong ka Bible Society of India Shillong Auxiliary barashwa ben sam ya ka ni ka khubor hapadang ka jongi ngin skam ya ka wei ka jingrai ka kyrpang ban ai de John Kennedy dingdo U Blei un kurkhu yangi baro. Ngathrang banyat bat ni Jisu bat ngo ya jeng don ringkat jong mi ngathrang ban iya mi Jisu habor bakra bawing ya jingti ngadon kam trai mi ban ituru ya mi Yang skamaki kular ktien jong milong jing shisha mi kam krau ya jing jing pan mi la ban be la hau priu ka long pam la ha milong kaba la trai ngangat ha mi trai ngangat ha mi Qua ban kren kum ba me kren ktien jingim ham sim blaya ngan sno bentang ham ni Jisu bat ngan bat kem hadu barko dan kam trai mi ban ituru ya mi dan yang skamaki kular ktien jong milong jing shisha mi kam krau ya jing jing pang mi la ban be la hau priu ka long pam la ha milong ka ba la trai ngangen ha mi trai ngangen ha mi dan kam trai mi ban ituru ya mi dan yang skamaki kular ktien jong milong jing shisha mi kam krau ya jing jing pan mi la ban be la hau priu ka long pam la ha milong ka ba la dan kam trai mi ban ituru ya mi yang skamaki kular ktien jong milong jing shisha mi kam krau ya jing jing pan mi la ban be la hau priu ka long pam la ha milong ka ba la hau priu ka long pam la ha milong ka ba
Trai ngangen hame Talk about stung egg upon power, jing song, crowd, like a Goodnews Tv, Jong, jing some like piece not 70, kabla. Yang can make a bynta, when a sam, the ktien, Jong Blei. Upon power, jing song, your baro ki staff, Jong can a Goodnews Tv, but upon power, jing song, arajar cut lie, pour long with the store, where you open lunch, ya can make a Goodnews Tv channel. But nta, you don't have any sngi, kaba kyrpang, ya kaba KGP assembly, kaba penbej, pa man la katayo jong ka sngi U Blei kaba banyngkong jong December, bakan long ka Bible Sunday. But ki Balang baro kene ka riga jongi, pada ka keleng ka perthai, but baro ki jaj Balang ki rakhi, ya kene ka Bible Sunday, wala ki day haki sngi U Blei ki ba peru. But by grand panga Bible Sunday, ni hapan tibru, kat tu kat nishpang ka Bible Society. But kumnulas tangi ka Bible Society ka daw ka bakongsan ka long lingba ka Mary Jones ka way ni kena samla ka badang red bha dai ka bang ban sngap ktien ka Jong Blei ka kwa ban puli ka ktien ka Jong Blei pat ka ba ejru ya ka ktien ka Jong Blei. Namar ba kawan ka ying ka baduk kimyo ban thil ka Jong ka Bible. Pat kumta ka span ka liang ni parlok ka sngap ni parlok but kumta daga jing angnu jangka ki kmi ki kpa ki la persyang ban penyo Bible rei hagitu por kolong ka barem pat kumta ki la lumpisa ka Mary Jones ki la persyang di ki bon ki lat ban lumpisa but hadin reus nem bakala lumpisa ka sayo ban thid ya kwai ka Bible kataru ka ha ban le na lanfi hangel na wheels chaka jaka ka pastor Thomas Charles usa badi ki Bible takapot. Pat kahapan ya kijat kuma south san kilometer siteng. Dre ka sosi kulong ba poi haka ne ka jaka bala ba ki Bible kilalut pastor ong bala delut don shoot don stang kawai ka ba way rang ba la dep se lupa ya ka pisa. Pat Mary Jones kala pun pau ka jing sosi ka ba kraw ka jing so dio kambam kam di but tang ka umru kam di shoot na mar kala sosi ba kata jing angnu jongka kam shumna long kam but hawa pastor Thomas hawa yo kene ban si ban aino da kwai ka Bible ya ka ba way urang ba ola de ai pisa lepa nam ta jongka but hadin ba ka yo kene Bible ka pen pa ka jingmen ka ba kraw bom la ba tai shu but hang ta ka sang ban bam ban di but ha kwai ne ki jingelang jong ki missionary ki ba bun but kumba lais pangut ki missionary na keleng ka perthai ki wan pandon na kata ka London Missionary Society but pastor Thomas Charles ulia thu ikene ka jingjia pang Mary Jones but they aware bang day ban sing no ka Bible Society knang bang yo ban shon kambon ya ki Bible but halor kene ki jingjia kisa stang ban sing ka British and Foreign Bible Society but hadin makila dep sing ikene Shejar Praspa Sao ba kanika Times Magazine ha January Praterik khat khandai spa sao ka tho kumni ke iman ba ka long ga jing ai jing mut ba bae pan rakhi ga jing dap chi spa snem jong ka British and Foreign Bible Society da ka barakhi ka sngi U Trai ka banyngkong jong ka snem kum ka Bible Sunday shitelup ka parthai pa day ho March Praterik khat khandai spa sao pala stang nu kong ya ka Bible Sunday hari bilan. Pat matangit idon ha kene ka Bible Sunday kum ki Balang baro kene ka ri ge jongi pat kwe ki Balang ki rakhi kene pat long ka jingkur khu ka ba kraw pa lengba kene ka ktien ka ba im ka Jong Blei bang yo ban shakri kham bhai u. Nantana ka ktien ka Jong Blei tungin ya pe na ka shithi ka Jong Apostol Paul si ki nong room khat ar nong khot ka ba ar ka ba ong kumne but to wat pen seriem rengkat yala de bat kene ka perthai rei to Pynkylla durno yala de kain da ka jing pen thamai ya ka jing mut jong phi khnang ba phinyo tip ka ba kumno kalong kamon ka Jong Blei ka ba bha bat ba pen so ba
bat kabajanai de bat kene ke shithi ke thu ba kumnu ba kadei yang I wei baro pan Pynkylla dur thmai ya ke jingim ke jongi kum ki Khristan bat lungkot katugan ni ki mat hangne toinia pe chphanga ktien ke Jong U Blei kaba don ke bor pan Pynkylla dur thmai ya ke jingim ke jongi I wei kaba banyngkong ka ktien U Blei ke Pynkylla dur thmai yangi si bon ki Khristan ki bot yo Jisu tang ba U Blei un yo ban kurkhu ye ki bot un pelai na ka jing pun sitom ka ba bom jukot Andre laringi puli ya ka shithi si Galatia arlonong de khot arphuwe bat ka shithi si nong Ephesus arlonong pradu shipo ka jing thmu ba kongsan ban bot yo trai jung Jesus Christ ka long bangin le ya ki kam ki ba bha ki de khot Galatia pat ki pen I yangi bangim dei ban im yalade Henry ba U Christ un im hangi kat ba Ephesus pat ki thu ingi ba ngimla ban yo ke jing pen im da ki kam jongi bangi le bha rengila ban le ki kam ki ba bha namar U Blei la thau ba la khot yangi ban le kumta U Blei thau dur thma yangi I wei baro ba ka jing im ngi jongi kan long pat ka la ban Pynkylla dur thmai ya ki weiru U Billy Graham U ong katu kan ki kot ki ai jing tip pat ki wei pat ki thau dur thmai tang ka Bible ka bala pan Pynkylla dur thmai wei ki kot ki su ai jing tip ke jing nang jing stan ki la ban Pynkylla ke jing mut jing perkhat ke jongi re ka Bible ka la Pynkylla dur ya ki jing mut jing perkhat pat kham tam ya ke ni ka donut ha ka jing im ka jongi I wei baro pat mar ta ka Bible ka long ka kot ka ba im ka kot ka ba kraw ka ba la ban Pynkylla ya ka jing im ka jongi I wei baro ka ba ar ka bang yo I hang ne ka ktien Jong U Blei ka Pynkylla dur thma ya ki breu ba kin yalap ya ka gospel da ka ba priang yo Jesus Christ ha ki donut jongi U Blei thau thma ki donut jongi wei baro adang police thief ar sinong korin san kalanong de khot khat nyau unu hakmi unu belong jing thau ba thmai ulong hau Christ baro yangi ki belong ki jing thau be thmai ni don hau Christ bangim dei ban buri yakta ka bangila yo no U Blei halade rengi dei ban ya sam ban aish shakiweru yakene ke jing im ka ba thmai ka bang yo no Jesus Christ ka bol ai ka jing jongi ka bol Pynkylla dur thmai yangi ngim dei ban bu tang ladi rengi dei ban ya sam lane ban ai shakiweru lada puli Matthias sipo ka ba phra la ong ba phila pdiang phin ai ngim dei ban bu ladi mar ngila yo Jesus Christ la sis pa yangi mar tang ha ban ai shakiweru balani puli Matthias arpu phra khat khandai Jesus Christ long to ke da lek no ma phi bat to pynlong sndran ni kben reu baro kene ke de ka kamram ga jongi bangi ngin lek chi ka parthei bangin khot ki breu baro bakin long ki sndran ki jong Jesus Christ bakin long ki nong bot ki jong Jesus Christ da puli Marcos khat reu la nong de khot khat san Jesus Christ long to lek chi ka parthei baro ya lap ya kene gospel ha ki ben reu baro pat kita ka de ka kamram ga jongi marula khot yangi ula Pynkylla thmai ga jim jongi pat ga de ka kamram jing bang lek chi ka parthei pan yalap shakiwei pan missionary ki bla yo e ka jim ka ba thmai leng ba ka Bible ila lek chi ka leng ka parthei pan Pynkylla dur thmai ya ki ba dangsa ha ka jingdum jongki pat ngiru kalong ka ju ka ne ri khasi jaintia jongi chispa nyop san arspa snem min swangi dona ka jingdum re na du ba ka ne ka gospel kalwan ha ka ne ka ri ka jongi nilong ki jing thau ba thmai pat nilong ki breu ki ba thmai pat ni yo e ka Pynkylla dur thmai pada bangila yo ikene ke Pynkylla dur thmai paka khot yang ngiru ngai ban lek chikiwe manta hakene ke ri ke jongi hakene ke state ke jongi dang arpho percent ki bom Balang Khristan kare ga kamram jongi ban lek laring lek station asam dang khandai phopra khandai ki bom Balang Khristan kare ga kamram jongi ban lek ban yalap si gospel se Bangladesh kari Muslim kadang de ka kamram ke jongi ban lek ban yalap oda hakene ke ri ke jongiru dang don si bun ki bangi dei banyalam Jisu khot yang ai phi bangin lek banyalap se ka parthei bakat nu ko long jing so comment ba bangi pe ya ka cricket jong ki kanthai
hagan ka semi final long Oktober laipo mentau snem arhijar apusan hadin ba ke India kala Punjab ya ke team jonga Australia ka shisin rukam padrem bat ka Gemina Rodriguez ka samla Khristan hadin mga yo ban tit shispa ar pneuron naga shispa life saw ball claim out adu bakut but ki India ka job ya ka Australia but ki poise ya ka final but hadin ba kila kli ki press reporter ba kli ya ka ba ki shim ya ka player of the match haba ki kli ke jing so jo phi ke jing thmu ke jo phi bat ke ba phi pen pau ha ka ni ka por cha ka prathai baro ko but hak bas dang ek ong pon pau ke jing so yo Jesus Christ ba de U Blei bala don kat ban nga ki kli ba teng ba ka thai ba ka yeng ka kren moroi ba phi kren ke phi le ke ong ba ka kren nga duai ba U Blei ong ba phi dai ban yeng scam nga ne le nam ta jong phi da ka ba ka ong na ka kitab Exodus khat saw ko nong de khot ba khat saw ka no ko long jingshakri ke samla Khristan wala da tang marwei hapdeng ki billion ki breu ki ba pej ya ka ne ka semi final hapdeng ki India bat Australia but kala ai ke jingshakri ke ba kra kala yalap ya ke prathai barok wei ba jisu udei uba ka e ba U Blei u yeng banyale nam ta jongka wat haka cricket ro but kumta ka khot ing ki samla bangi ngin long ki sakhi ya U Blei hakino kino ki jaka baro but marta ka mission ka jongi ka jingit kle ka jongi kalong ban yalap ya ka gospel chaka prathai pada kini ka Bible Sunday kalong ka ba ngin kyrmaw kyrpang ba kini ka ktien Jong Blei ka ka ktien ka ba in ka baro ki dei ban yo ba baro ki dei ban kelat mai ba baro ba kini mat mai haga jingim ka jongki but ai ba ka mission ka jong ngi wei pi wei baro kum Khristan kalong bangin leit chaka prathai da ka ba sedang na la ka jong rumpe ying na la ka jong ka jaka na la ka jong ka ri ba la da yo lat keleng ka prathai ban yalap ya kini gospel ta ka ba lai pan pat ke bakhadu ka ktien ke Jong Blei ka Pynkylla dur thamai ya ke imlang salang kani ka ktien ke Jong Blei ka don ka born Pynkylla thamai wa ya ke imlang salang ni im kini ki sngi ka ba imlang salang ka long ka ba sniu du kata ka pait ka pra na du ki rumpe ying Khristan na du ki rumpe ying jong wei pi wei ki long ying na ta ki snong ki thao ki seng ki ba per ki jait ben riu ki ri ka prathai yo I tang ke jingele persha ka wei pan tang ka jing ka dokti ka wei pan don ka jing shong suk don ka jing sngai don ka jing so thu jingmut re tang ka jing pher jingmut ka jing bernem ka jing kanan ka wei pan pat kam don su ka jing sngo ba teng ka jing penyam wat pramansi jingkordor klem shepting klem sori wat ki balatumen ki khunlung ki khana ki kanthai bat yakinu ki ba klem king atiaru bat ni im kini ki sngi ki ba kum kita ha ka ba ka jingim breu kamlong shu ka ba kordor wala ngi la thau do Blei ba ka jingim jungi ka long ka ba kordor bat ha prengkat kini ki jing ha kini ka prathai kat sa ka bangi phai nadu ki rumpe jungi shadu shabar rei ka ktien Jong Blei wei u riu khrau u John Hagai wade nong seng ya ka Hagai ka International Hagai Institute ul ong kumni ba tang kani ka Bible ka ba don ka juba ya ki jing jong ka prathai baro don ki wei ki lat ki mi ki nong penyasuk dari ki nom la re tang kani ka Bible la da baro ngi la pediang kani ka Bible baro ngi pule kani ka Bible baro ngi bod ki jing kai jong ni Bible baro ngi yo ki jing kai ba kordon ni Bible ba la ngi le kat kum ka jing kai jong ka prathai kan long de kumwei mar tang kani ka Bible kabadon ka juba ya ki jing jong ka prathai baro ka wei habuli ki habangi puli kam ki apostol saul nong de khot iwei hadu life yo be ki nong sinshar ki men basan ki farisi ki sadusi ki la don ha Jerusalem bat ki don hangne ban berngem yau Petros bat Yohanes bat ki la ong ye ki ba ki dai ban petno na tu jaka bat bannom ya lapshu ye ka gospel Reptip u Petros bat Yohanes bat ki ong kumno. Ladai puli haka kam apostol Saul nong de khot khandai. Hatu laka shong hok hakmat U Blei ban snap ya phi kham tam ya U Blei to khan ma phi. Pada bakile sngowi kani ka ktin
kila pelait no yau Petros periones namar ka jing shepting ya ke pai ba ki badon hangta. But ke jingwan jo ki missionary sekene ka ri ke jongi but seki jaka keleng ke perthai but yalap e gospel kala Pynkylla dur ya ke ri but ke jaj pen reu baro but ya kene ka ri ke jongiru ni long ke mangi long dei de ke jingwan ke gospel dei de ke jing yarap ke gospel ha ke bala Pynkylla dur ya ke jingim ke jongi ya ke ri ke jaj pen reu ya ka jingnang jing start ya ka jing tibreu tiblei ya ka kor ka burom ban asdong sedong na du bakawan kene ke gospel. Iso tanat Napoleon wei ni ki ri krau ka perthai ulong ka perthai ka sha shitom shibune dei de ke jingle jibor de ki breu ki basneu henry dei namar ka jing snap jar jong ki breu ki babha ka nu kolong ka ba snopla bat ka ba sno tanat aku ke liang ba ka perthai ka sha shitom shibun dei nam ta ki riu sneu na ki nongle jibor na ki ba thom jibor re dei namar ka jing snap jar jong ki breu ki babha martangi kum ki khon ki jong blai kum ki Khristan ane kum ki tai blai oman ya ka jing pen em ya ka jing thau dur thamai nau blai ki bala puli ke ni ktien ki jong u ka bangi don ne ke ni ka ktien ki jong u ka jing em ka jong ni dai ban shim ke jing it khle ha ka bangi in yalap ya ke ni gospel la ne ka bangi in kren sha ka im lang ka salang namar nging la tip si bon ke babha na ke ni ka ktien ka jong blai George Washington President Macron jo America ulong ka bomla banlong pan sinshar hok ka perthai klem U Blei bat ka Bible pada kene ka Bible Sunday ka banta ai ba kene ka ktien ka jong blai kan long ka bor ya ke nong sinshar ki no khadar kene ka ri ka jong ir kum ong George Washington ba ka bomla banlong pan sinshar hok ka perthai klem U Blei bat klem ka Bible haman la ki yeng Khristan ni tip ngi don ka Bible rem ta hatung la jupuli yaka hatung la perkhat yaka ni bon emi ki jing hikai jongka bat namar kata ka dayangi ba kum ki khon ki jong blai bat kum ki Khristan ba ngin shemi ki jing hikai ne kene Bible ba nging pen pau se ka perthai ba ka jingrai kene khasi him book number spotlight fly to khot basau ki line ki ba khadu ong kumne hakane don bon hajar atiar ki banne klem put yakangan puli ngan perkhat klem na pep hakane ka ktien ka jong blai don bon hajar ki atiar ki banep pat banging in perkhat in puli ka ni klem da put yo ya ki breu ka ni ka perthai yo ki sipai yo ya ki pulit badi gini ki nong ya dai kari ki don tang khniat tang ka helmet nata ka rifle nata ki boot nata ki jingyada haba ki kawang ma haba ki siat nata ki jing yada haba ki breu ki kawang de ki maula ne ba siat yaki don ki jinga datang khendiat teli reila de ngi don ya kini ktien ga jong play hangne don bon hajar atiar ki banep ba ngi de ban perkhat ban puli yane ya kane klem da pep U Blei khmilenti nanga ban phi kum kitai ki bala yo ya ka jing Pynkylla dur thamai ba ngi long ka nuksa ba ngi long ka jingshai ba ngi long kam lu ya ka perthai ka nuksa ka jinglong jingim ka bala kala dur thamai pat ka jingshai hakane ka perthai ka badum ba ki jingle ki dai belong kat kum ka jing hikai ktien ka jong blai pat kum kam lu ya ka perthai ba kitu ki ba ya kundu yang ikini omat ka jing bang jing thiang lengba ka jing im ka jongi marta kane ka sngi ka ba khrau ka Bible Sunday to ai ba ka jing im ka jongi wei pi wei bangin thau thamai ya la ka jong jing mut jing perkhan ya la ka jong jing im ka jongi pat ba khnang bangila ban le panonra ijingkla ha ke long yeng long sem ha ka imlang salang pat ha ka sinshar ka khada pat ha ka ri hi baro ka wei pat dei tang mangi ki bala ban le kata pat hano pat in community la da umdei nangi ke Khristan pat marta ka jing hot ye kalong la tong in Pynkylla dur thamai shwaya ladi pat hade ngata ngin salai panyalam ya ki wei pat U Blei namta ka burom jong u amen tong ina dua kumne ko pa jung bahabneng kanung idap da jing songu yami pamila aya gani ka sngi ka pakantang ka sngi ka bakhoi ke jongmi pangin kynmaw kyrpang ya gani ka ktien ka bakhoi ka donbor ka im ka jongmi baki
Balang hakeleng kari hakani kari ke jongi pada keleng ke perthai ki rakhi ya kani ke sngi kum ke Bible Sunday mar daileng ba jong kapala Pynkylla dur ya ka jingim ke jongi wei pui baro mar ta ya rap au blei ya ngi wei pui baro ak bangila ban le ki kam ki bakrau leng ba kani ktien jongi bangi ngila ban le chi ki wei pat ki pompat priang ya me kumunong pen im jongki bane thu eki ba kani ke ktien ke jongi ke don ke bor ke fla hakani ktien ke jongi ke don ke bor bala ban Pynkylla ban thau dur thamai ya ke jingim ke ba sneu ke ba jot ke ba rem ke jongi wei pui baro ba bangin yo ek ta ke jingim ke ba suk ke ba kemen silenter ke jingim ke jongi kat ba blei dang ibet mata trai sne ban kurkhu ingi wei pui baro pynlong ingi kita ki atiar ke jong me bangila ban yeng ke ni ke perthai ke ba dap tang de ke jing e bangila ban sakhi ya ke kerteng ke jong me hangno bangi donro ai ba ke ni ke sngi ke ba kyrpang ba kan long kyrpang ingi kum i khun ke ba seus pa ke jongi ha ke bangi in kut jing mut scam kum ke bala yo ke jing Pynkylla dur thamai bangin let ki weiru ba ki weiru kin yo ke Pynkylla dur thamai ba ba baro ngila yo Pynkylla ba thamai ba kan ba ka hima ke jong me ha ke ni ke perthai ke long ke ba klang ke ba scam bat ke ba hok sngo au blei ke ni jingduwai jingkordor pa jingi martin trai jing Jesus Christ man open im jongi amen